khubor ka Batesi TV. Together we achieve, together we can fly. Reaching for the sky. ICFAI University, Meghalaya. Man u snem da ki lak bun kiba kwah ban pyndep ïa ka MBBS, hynrei khyndiat eh kiba pass. Ka admission ka la plie ha Emmanuel Coaching Academy. Lada phi join mynta, phin ïoh eh ïa ki kot bad ki e-materials, kin don ruh ki mock test ban pynkhreh ïa phi na ka bynta ka NEET. Ka jaka buh ïa u transformer ha Mawkyrwat ka alang um, bad kane ka ap jingma ruh ïa ki paidbah nongshong shnong, khamtam ïa ki khyllung khynnah kiba ïaid ba ïeng na jan jong une u transformer. Ka seng samla jong ka shnong Mawkyrwat, ha ka jingïalam u Bah Kitbor Singh Lyngdoh, President, bad u Kitkhia Nongbri, Bah Downing Marwein, bad u Wan Kitbok Nongkynrih, Publicity Secretary jong ka seng samla shnong Mawkyrwat, ki la pynpaw ïa ka jingsngewdiaw da kaba kyntu ïa ka tnat bording ba ka dei ban leh ei ei mardor ïa une u transformer, bad kam dei ban ap haduh ba kan da jia ka jingjia kaba sngewsih. Hadien ba ngi la ïoh ïa ka jingcomplain mo, ïa ka jingujor na kiba shong ba sah ha kane ka dong hapoh shnong Mawkyrwat halor ka jinglong jingman jong kane ka transformer hangne, ha kaba na ka liang jong ka shnong Mawkyrwat ka la leit ban ai da ka jingthoh hangtei hapoh MeECL office naduh u bnai February. Bad ha kata ka jingthoh la batai bha, la mention bha ïa ka jingdonkam kyrkieh ban shna bha noh, ban leh bha noh ïa kane ka transformer hangne, namar ba ka buh jingma ïa ki nongleit nongwan. Te ngi la ïaishah, ngi la ïa-ap naduh jong u bnai Feb na ka liang jong ka shnong. Hynrei haduh mynta, wat lada katu ka sngi na ka liang jong ki briew napoh MeECL ki la wan ban jurip, hynrei ki la shu kular ka ktien ba kin sa leh ei ei noh mardor. Hynrei ka ïalong sah kumne bad ka don ka jingbthei man ka por ha kane ka jaka, bad ka jingbthei kaba jur ka la jia mynnin ka miet. Don bok bad kan don kano kano ka jingjia kaba sngewsih. Kumta ngim lah shuh ban ap na ka liang jong ka seng samla ïa kata ka jingwan jong phi napoh ka department MeECL ban maramot lane ban shna ïa kane katkum ka jingdawa jong ka shnong ban kyntiew kham hajrong mo, ba kan ym don ka jingthut ban leh bha ïa kane ka jaka, namar kane ka jaka ba ki briew ki ïaid ki ïaïeng. Ym tang ba ka ktah ïa ka jingduh light man ka por, ka jingym don light, hynrei ka la ktah ruh, ka la pynma pynshong syier ruh ïa ki nongleit nongwan. Te ha kane ka por ki don kine ki para marjan hangne kiba shong ba sah hangne, kin batai bha mo ïa ka jinglong jingman jong une u transformer hangne. Man ka por ka jingjia ka long ba ka jingdep light, ka jingpynthei ka machine da slap. Kaba kongsan tam, kaba ma tam ka long mynmiet ha ka ryngkat ha ki 9 baje 9 shiteng mynmiet nga nang wan napoh Shillong. Ha ka lynti kaba nga leit sha ïing, thymmai ryngkat ki don ki khynnah arngut kiba ïaid na kane ka lynti. Te ha kajuh ka por nga ruh nga wan, ha kajuh ka por nga wan na sor, nga wan da ka kali. Ha ka por shuwa ba ngan tam khyndiat ïa kane ka long ba ka don ka jingpynthei kaba shyrkhei bha mynmiet. Haduh ba ka la pynsuh jer ïa ngi kiba ïaid kiba ïeng baroh shi dong shane, shiteng shi dong jong ngi. Te ta ka daw na ka por sha ka por ngi la shait ïa kyrpad hi kat kiba wan ban jngoh ïa kane machine, kum kiba dei ki lineman ne kumta kiba don hangne, ngi la ïa ong man ka por ba ngi la shu kyrpad ïa ki na ka por sha ka por ba ka long kaba ma, namar ba kane ka lynti kiba sah, kiba shong shane, khamtam ki khynnah rit, kiba long kiba dang rit, kiba leit skul, kiba ïaid na kane ka um kaba ïakynduh lang bad kane ka machine hangne ka long kaba i ma bha. Namar lada ha ka por ba don light ngam tharai da ba ngin nud ban ïeng kumne ruh ha kane ka jaka kaba don um kumne. Te ngi la ïa kyrpad na ka por sha ka por bad ngi la shu ïohi ruh kata ka jingeh kaban sa jia kum kine ki jingeh kaba ma tam ha ka jingim jong ngi, khamtam ka light kaba la i ma, kaba la kham heh ka machine kumne. Te kaba kongsan kaba mynmiet kaba pynkyndit ïa ngi kiba sah shane ka long ba da long kumno kumno ruh ngin ym lah shuh ban sngap khlem da ai kumne lane kum khlem da kynduh ïa i seng samla na ka shnong ban ïathuh lang ïa kine jingeh jong ngi hangne ha dong jong ngi. Te tang kita hi ngi kyrpad na ka liang jong ka office ne mano mano ba dei ban peit ïa kane kaba dei kumne ka mut ba kin sngewbha ban ïarap kham kloi khnang ba ngin lait na ka ma ka mynsaw ha kane ka jaka kaba ngi don. Kumba phi ïohi mynta, une u transformer hangne la long ka pung dohkha. Ngi kwah shuh ba ka dei ka jaka ban buh mo, ngi tip baroh khoit ba ka khlaiñ bha ka current ha ka um. Te katno tam kine kiba peit, kine ka line mo, kiba peit ïa ka MeECL. Sngewthuh bha ïa kata, te balei ngi shu ïeh kumne, balei ngim leh ei ei mardor noh, lane phin shu ap haduh ban da jia jingjia ba sngewsih. Te na ka liang ka jong ngi, na ka liang ki samla shnong jong ka shnong, kumba nga la ong mynne ngi la buh da ka jingkyrpad, da ka jingthoh, te mynta ruh ngi kyrpad biang, la ka long ïa u engineer, la ka long ïa u SDO, ba peit, mo, ïa kane ka jaka ka jong ngi, ïa ka shnong ka jong ngi, ba phin leh ei ei mardor noh. Ki bor ba kham halor lehse kin shim khia ïa kane ka kam, kam dei ka kam kai ba ngin shu ïa peit kai. Ngim lah shuh ban ap, ngi kwah ba phin repair noh mardor la ka long lashai ne ha kine ki khyndiat sngi, khnang ba kan ym buh jingma ïa ngi. Phi ïohi kane ka jaka hangne, kane ka jaka kaba shong um, mo, kam don ka nala kaba paka. Kumta ngi kyrpad ba phin leh ei ei noh mardor. Lada jia kaei kaei ka jingjia kaba sngewsih, ka jingbahkhlieh kan dei ka jong phi. Bad ngim kwah ïa kata. Bad ngi ngeit skhem ba phin leh noh mardor. Ngi kyrpad rit ïa phi, ngim pynrem, ngim ong kumno kumno, hynrei ngi shu kyrpad rit ïa phi ba phin leh ei ei noh. Bad lada phim leh ei ei, lehse ngi hap ban pyrkhat da kiwei pat ki lynti, mo, khnang ba kan long ka jingïada ïa ki paid nongshong shnong jong ka shnong ka jong ngi bad ïa kiwei ruh kumjuh ba ïeng na kane ka lynti. Te sngewbha sngap lem ïa ki jingkyrpad ki jong ngi na ka liang jong ka shnong, na ka liang jong ka seng samla shnong, ka jingthoh ngi la ai naduh u bnai Feb. Kumta sngewbha leh ei ei noh mardor, khnang ba kan ym don kano kano ka jingjia ba sngewsih. Mornings are always busy. Everything feels fast. I hear mom shouting and I'm trying not to be late. Outside, Shillong is already awake. Cars move slowly, horns are loud. It feels like everyone is in a hurry. Then the STEMS bus comes in, bright and yellow, always on time. The caretaker waves and I feel okay. Inside, we laugh and sing. We share snacks, we help each other with homework. It feels nice. My parents know I'm safe through the STEMS app on mom's phone. Because this bus isn't just a ride. It takes us to school, with friends, and a little bit of home. This is STEMS, our ride, our future.